Hello paralok, kumno phi ïa long? Phi ïa shait ïa khlaiñ ne em? Kane ka dei ka first video jong nga. Da sngewbha ïa like ïa share ïa kane ka first video jong nga. Paralok, mynta ngan ai kawei ka jingrwai, sngewbha ïa like ïa share ïa kane video jong nga. Ngan ai kawei ka jingrwai. Ta, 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 rwai na ta. Rwai biang ta, ta, ta. One, two, three. Than na ki ten sha ka mon bad sha ka ding, ani kan na jan ten thylli jingsting. Da kit ong kin mar te ngi ïa sa khring. Khamtam i sha Bhoi, kano ka jingshet. Me sa da kali nar, nga te da kali ding. Nga te ong pule re, me sia pat ïa ting. Nga te ïoh ken sbo, kmen ei kano. Me se te bakla tiak tan ra la sartok. Bol baring o ka kali ding. Ka kali TikTok o ka kali posting. Nga te man re ba ai kamai ka ïa nga. Da pule re mynta re kali ba ai bylla. Ho bol baring o ka kali ding. Ka kali TikTok o ka kali posting. Nga te man re ba ai kamai ka ïa nga. Da pule re mynta re kali ba ai bylla. O, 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 o. Bol baring o kali ding o, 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 o. Bol baring o kali ding. Ta, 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 dei tu ïa ka kyrteng em. Ka kyrteng no? Hello paralok, nga dei u Donboklang Rynjah. Ba shong ba sah? Nga ba shong ba sah ha ka kynthei u long. Ha ka shnong? Shnong ïa pat? Sohryngkham. Ah, shnong Sohryngkham. Sohryngkham. Te phi siew khynnah ba don shisha ka sap mo. Te paralok. Te kane ka dei ka first video jong i. Kumno kyrteng? Donboklang. Oh, jong i Donboklang Rynjah mo. Te to paralok sngewbha ban ïa share ïa like ka video jong i Donboklang Rynjah. Te nga ngeit ba shim taïew, shim taïew mynta nga mut ban pynmih biang ïa tu ka panak bad khunruid. Te ha katu ka panak bad khunruid nga ngeit ba shim bynta da ine mo i Donboklang Rynjah. Nga la peit khai bha, nga la peit bha, peit i don ka sap ban ak mo, i don kata ka sap ban ak video. Te ta ka daw kan te paralok kane ka long tang ka jingsdang ïa ine i Donbok. Mo. Te paralok ta khublei shibun. Ta bye bye noh kan. Bye bye. Bye.